Ka jingpule na ka kita pu isa ya nong ithu lupa klanong ka bakindai kad khod iwe hadu Henry maka ka bala shem danot kan om yat sa ha ka jingdom ha ki por pa menshua ula pendred ya kari Zebulun bat ya kari Naphtali Henry hadian habud unsa pendon buram ya ka linti duriyaw kata kari shasepni ka Jordan ya ki thain gentle ka Galilea Kibriu kibala yait ha ka jingdom kila yoi ya ka jingshai ka makraw Hagito kibala shong hakari kabadum tiu la phalang ka jingshai ka ba kranai Mila pinro ya ka jait pinriu Mila pinkraw ya ka jingsko bha jungki kila shat kamen hakmat jume kumba ya kamen ha ka ayom on kumba ya kamen kibriu kibaya sam ya kimar clear wine nabaya kelingkor kababan kya yu ya uding bo ubahalor terpeng ju ya ushabuk jong unong ban ben ju melakdia kum ha kisni kimedian ya ki juti baro chungki palwan ki bayat kedem hakat ma bat ya ki jinpok baro ki balati da kasnam ansat hang da kading na balak ha ya ukunlong na kabenta jungi la ai hangi ya ukun une unket ya kabor san shar halor ki terpeng jungu pat unsa khot kerteng yu unong ai boit bapela Blei badun bor ukpa bom jukun usim ka jingsum ka ktien chong utrai Kasam shispa khatlai kat khot iwe hadu pra Alleluia do ya ro phi kushakri utrai do ya ro ya ka kerteng utrai kan long ka bala kilku ka kerteng utrai nadu minta batshi junam nadu bami kasni hadu basem an ya ro ya ka kerteng utrai ulong hakli ki jat benrio paro kaburam jungu kapalat ya kibneng Uei ubakum utrai Blei jungi ubashongket hajrong Henry udem ban kmi ya kibneng bat ka khendo shapo udra ya kibakerdu na ka khendo ban ukentiu ya ki badung na ka thliunyon ban penshong yaki bat ki khun sim upai chu Ka gospel kat kum u Lukas bokhuit lenong banikong kad khot arpu henrio hadu laipu fra Hau benai pe henrio jong ka jingpun ka Elizabeth u Blei ulapha ya u angel Gabriel sha kishtong ha Galili ka bakerteng Nazareth ulara ka khubor sha ka wei ka theisuti bayate ktien bat wei u briu u bakerteng u Joseph na ka jait u Daben Ka kerteng kata kasamla kalalong ka Maria uta u angel ulawan shaka bat ulaong Blei ka badam daga jing ai utrai udon bat phi la kirkhu kerpang ye phi napdeng ki kethei baro ka Maria kala khuslai jingmot ya kata ku khubor u angel bat kala lingwo kamut ayu kata ga jing Blei jungu u angel ulaong haka ko Maria Wat shep tieng na bau Blei ulakmi i jipi. Pin sa pun kun, bat pin sa khau kun, bat pin sa ai kerteng Jisu yo. Un sa long, ubakraw bat un khot u kun jong uba kli tam. Utrai u Blei un ai ha u ya kets im u dabin, ukpa jong u. Un sa long sim halor ka yung u Jacob shidunam. Pat kahima ju u kan om kutshu ka Maria kala ong ha u angel ngalong ka thei suti kum no ken kani kala bunnom uta u angel ula juba u mensim bu phun un sahyar halor jumpi pat ka bor ju u ba khli tam kan saka sirniu yepi nakani ka daw yauta uba an kha na phi an khod u phun u Blei Hakmi ka kur jumpi ka Elizabeth ya ka bala nyo ka balingki menta kalapun ya ukun shindrang la Henry ubnai
wat la kalatemen namat omdan kabau Blei umla bane. Kamaria kalpai ktien galong ka shakri utrai aigan urlong hanga kat kumba phi laong marukumta u angel ulalit no ka gospel jong utrai